Kohan men ko para ha u Jesus Christ menin khandiat ngilape chapang ka jingit bad kumno ka jingsiania ka jungi ha ka tin ka jongutrai kala banwan ra jingkala ha ka jing em ka jungi bad ha ka nei ka sngi ngiyos ngeu sachisen ka gospel chapang kumno u Jesus u yakandu ya kane ka kariu kan thei ka ba la do no yala ukun bamarway but ngio i bau jisu udap da gajing isnei ya kane kariu kan thei but ula pan imbiang ne pen mi pat biang ya une ukun bamarway jongka to ken ko hanmen ko para ha kane kasngi ngin pej ban ngin puson khandiat chapang kane ka gospel ka ba ngidang sios ngeu menta ka point ka banang kong kaba ngiyo na kanega gospel bamatakas ngi kadai ka jingis nei jong u jisu haga gospel jong u Matthews kalanong kabasan dekot kabahnyeu ngi pule kumne suk kibais nei naba en is nei yaki suk kibais nei naba en is nei yaki kane kadai ka jinghi kai ka bau jisu ai hakato ke jing hikai jing shapang kito ki jing ia lane ke jing isnei shapang ka beatitude u jisu habau yo I ya kane ka kmi ka bala do no ya lau khon bamarwei udon ka jing snusi bad ka jing sun e ya ka hadu kata kata dei mata ka dau kane ka jing isnei bad ka jing snusi jong jisu habau yo I ya kane ka riu kan thei ka khot kawer yanga badia phi rukum ju bandon ka jings ngeu lem bandon kata ka jings ngeu si bad ka jings ngeu san ei ya kito kiba don kam ya kata ka jing isnei ke jungi ya baro kine ke jingle isnei kampat biang yanga badia phi ko hanmen ko para ba ngin ong ba ngidon ne ka jing it bangidon ka jing isnei bangidon kata ka jings ngeu lem bat kampat biang yang nga badia phi bangin ong ba ngadon ringkat bat phi ha kane klimat kampat biang yang nga badia phi bangin ong tang da ka tin ne tang da ka sintur ka jungi hanrei ngidei ken ban pan pau da ka jingle isnei jungi da ki kam ge jungi kumbau jisu ha bau yo I ya kane ka riu kan thei ba ka don ha padeng ka jing snusik thang ba do no yalau jong kon ba marwei u ba kmelanti ba ma u on pe ju kme ya ka hanrei u jisu shem ong ba ngadon ringkat bat phi ngadon ha nga snusi na ka banta jung phi hanrei u pen pau dakikam le is nei jung da ka ba pen im biang ne pen mi pat biang yaw ne kon u balayap jongka kumbang ila pule ha ka ne ka gospel jong u Matthews kalanong basan dokot nyeu suk kibais nei naba inis nei yepi yang ngirukum jo ladang idon kata ka jingis nei yakiwei ladang idon kata ka jingkloi ban kener ki khti jingi haba kidon kamingi klempe putrairu habangi ngidon kam utrai un sapej usakmi yang iwei paiwei bar kiwei rukum jo haba ki yo I ya ka jingle bha junga yakiwei ya kata ka jingis nei ka junga yakiwei klempep makiru habaki yo I bangadon kami kata ka jingis nei naki klempep kinsa kner ki kti ki jingki ban pen pau kata ka jingis nei hangiru kumju kanai kadai ka point ka banangkong ka ba u jisu u khot yang ayapi bangin puson bat bangidai ban im ha ka jing im jungi ba man lakasngi ba mangiru ngidai bandon ka jingis nei daki kam ge jungi ha kito kibadan kam om dai tangga ktin ke bangyong bangadon ga jing snusi na ga banta chungpi bangadon ga jing sungulam na ga banta chungpi bat ngadon rengkar bat pi kabar pat ngiyo I kabor jong jisu halor jong ka jingyap u jisu udon kabor habaro ki jing tau habaro ki jing don ki jing em jong kane kaperthai den mata ka daw bahaka na gasngi utang syo I ya ka medyap jong ne ukhon jong kane ka rukun thei kat ba kidang lai tep upen pau ka bor ga jong
habau pen mi pat ne pen imbiang yau ne ukon ba marwe jong ka ne ka reu kan thei u jisu u ong ken hanga hapi ba ka jing yap kam dei kataka jing du ne ka jing kut jong ka jing im ka junga ka jong pi henry ka dei ka jing kermen na ka benta ka jing im balawe jungi ngitip syai ba manga ma phiru hakawe kasngi ngi hab ban ye kendu ya kan ka jing yap kumune ukon jong ka ne rekun thei henry u jisu u ong ha ka ne ka rekun thei ka jing im jong u kampat kut henry kan sedang nang ne shakmat kumjuru ha ka jing im ka junga ka jung pi u jisu ong ha ka ne kasngi ki jing ki jing sitam ki ba phi kendu ki jing jinjar ki jing sosat ki ba phi mat ha ka jing im ka jung pi ki jing pang ki jing sitam ka ba phi mat ha ka jing im ka jung pi ha kalan ti yai ka jung pi kim de kita ki jing kut jong ka jing im kim de kita ba khang lat ya phi henry ki de ki dak kishin jong ka jing im ba thamai ki de kita ki dak kishin ki ba khot yangi ki ba wer yangi ki ba ong yangi ba phi dei ba sedang ka jing em ka ba thamai habangi don kata ka jing nge habangi don kata ka jing shenia ka bor jong jisu klempep ngin sayo mat ya kene ka jing em ka ba thamai walada ngi yo mat ya kene ka jing ka jing jinjar ne ka jing do man sem ha ka jing em ka jungi kumba u jisu pan I ya ka bor ka jung ha kane ka reu kan thei khamta me da ka ba pan me pat biang yaw khon ba marwe jung ka ko hanmen ko para utrai ha kasngi bakut jong ka jung em ka junga ka jung pi unnom kali pi wan na pi deu henry unsakali yang abade pi la le ayu ha kane ka perthai pilale ayu na ka banta junga kane ka ba trai unsakali yang abade phi ha ka we kasngi khamta me ha kasngi ka ba ngi sa leino ba ha kasngi bangin lei phai sha ka ying trai ka jungi ban ai ka ta ka jing khen na ka banta ka jing em ka bangal em ha kane ka perthai utrai unsape ya ki ki bangila le ha kane ka jing em hato si sha manga ngadon na em kane ka jing kermen hapadeng jong ka jing du jing kermen junga hato shisha manga ngala le na em ya ka ek ba trai la khodi nga ban le kham ta me bandon kata ka jing shania ha ka bor jung hato shisha manga ngala le don na em kata ka jing isnei nak banta kito ki badon kam ya ka jing isnei ki junga ban ngala pan paun em ya kata ka jing isnei ki junga ka ba kris ka ba trai hidala de ulapan I hangiro kumju sakawai pat ka point ka ba ngi dei ban shim na ka ne ka gospel ba mata ka sngi ka dei ka imlang salang bad ka jingya krishan markeliang ka imlang ka salang bad ka jingya krishan markeliang kalong ka badon kam bad kalong ka ba kongsan hadu kata kata ngi pe ja ka jing im lane hakane ka than jungi kane ka ri khasi jungi mensua katba ngi dang khna mangi ngi yo I ka jingya long ka wei ka jingya tli hapo ka ri khasi hapo ka shnong ka thau ga jungi han rai ka dang me kisngi ngi yo I ba kata ka jing em ba marwe kalas dang ban wan tap tulop hangi ngim yo I shu kata ka ngim don shu kata ka man sim ban ya tre lang bat ki wei ladang ngabit ngabiang ya lade ngalabha ladang ngadon halade ladang ayo halade marwai la biang yenga ngamdon shu kata ka jingkloi ban dia trelang bat kiwei ngamdon shu kata ka jingkloi ban yami hakikam jongka imlang ka salang hanrei hakane kasngi ngiyo I bat baro kito kinong shushunong jongka to ka shnong nain ki don rengkat bat kane ka riu kan thei ki yakit ki ba ya ka mediap jong khon ba mare jongka ban leit on tap ki don rengkat bat ka om dei tang kata ka jing sngaw lem ka jong ki hanrei ki pen pau da kata ka jing don rengkat kata ka jing kershan rengkat jongki ya kane ka ri kon thei den mata ka daw ha kane ka sngi ko hanmen ko para u jisu pen kan mawe ngaye pi ba ka imlang ka salang bad ka jing ya kershan markaliang kalong ka ba don kam hadu kata kata
keli ke nyelade hakane kasngi hato shisha manga ngalong na em utau briu ni kita ki briu ki bekloi ban krishan ban don lem bat ki we ni ngakloi na em ban yo ya kataka ya ki paramarjan jonga ba ki don kam ya ke jing irap ke jonga hapdeng jong ke jing hapdeng jong ke jing susi ne ke jing du jing kermen jong ki kohan men ko para hakane kasngi ujisu ukhot wearing ip bangin page bangin kmi ro kum ju ha ka jing im junga kum unong song snong kum unong song thau hato shisha manga ngakloi na em bandon rengkat bad kine ki para breu ki bangasong ngasa rengkat ha ka im lang kasalang yole se bonsen ngilaklet yakane ka jinglong tanrai jongi ki khasi kohan men ko para ngilabut teneng ya ka jing em jong ki ri nong we ngilabut teneng ya ka jing le ke jong ki ya ka jing em jong em lang ka salang ka jong ki ngilaklet no ya ka ne ka jing hikai jong ki department jingi men handai men shwa ka ba hakano kano klemat ladai ha ka jing kemen ladai ha ka jing snusi ne ha ka jing jenjar ki ya don rengkat ki ya simbentalang rengkat habaro ki kam jong ki em lang ka salang den mata kedau hagane gasngi kohan men ko para token ngiduai bauturai jisu unang ai boringi unang krisyanengi bamangi iwe paiwe ngila banang pan scam ya kane kajing im gajungi hapo ka imlang kasalang om deitang bangaong bangas ngau si nagbanta jungpi ngas ngau lem nagbanta jungpi ngadan rengkar bat pi henry token ngin pen pau da kata kajing daki kam ki bangile haka jing em jungi baman lagasngi